Kari China hakani kakinti baminta, kala Pyrshang ban bat ya ulakam, ban shalan marbam, shakiri ka Pyrthei, pat kani kala bu ka jingma ka bakrau, hadien ba ukip tom unong kit ktien, jongkari US, shaka United Nations, ula penpau ka jing kia ka bajur, halor ka jing Pyrshang kari China, ban bat bor, wat ya ka kam rep kam riang, hadoba Afrika, bat kani kala la ban bu jingma, tang ya ka Afrika, Henry ya kari US, bat ka Pyrthei barok away. Na kaliang ukip tom, ula kren shairu, halor ka jingtumu jongkari China, ban pai kmat shagadoba Afrika, da ka bakadaw shairu baka Chinese Communist Party, kala baiting ka ban ra iki kampan roy shakate kadoba, nado ki jingking, ki surok, ki dam, kumba ka jingbe pisa da ka ram lingba ka World Bank, Henry ka te ka jingtumu shalindet, jongkari China, kapau Pyrthei hadien ba ki ri hakate kadoba, kim la sho ban si ko ram, bat na kaliang kari China, ka shim ya ka sin jam, ban shim pat ya ka jingdon jing em, bat ki marpo kendo, hakite ki ri kum ka jingbo benda. Na kaliang utom ula penshairu, baka Chinese Communist Party, ka don ru ka jing ang not ban penlong ya ka Afrika, kum ka jaka ban shania, hakaliang ki marba mardi, kumba kari China ka don ka jing bon breo kumba 1.4 billion, na kaliang ka te kari, ka pinti kanaru, ba kari China kanum don jingkurdo bam, Henry ban shania bed hakiri na Afrika, namar na kaliang ka China, ka tray board ba ban kintiyo ya ka rep karyang siya ka te ka benta, ban penlong ya ka African nations kum ka siyang jong ka bam ka di. Shu utom ula penpauru makani ka jingle jong ka China, kan penlong ya ka Afrika ban ma jing na mar ka jing baiting ka jong ka ri China, kabala penlong ya kinong Afrika ban syak ni haki kam ki jam, bat kani ka la ban kata tang ya ka Afrika, Henry ya ki weki ri ka Pyrthei, hadien baka China kala Pyrshang ban bat ya ulakam, ban shalan ya ki marbam, shaki weki ri ka Pyrthei, kamtam kari US, daka pa Pyrshang ban bat ya ki company, ki bahe daka jingtumu ban yo, ya ka Jingtip, bat ban pentron ya kari US. Na kaliang utom, ula banjuru baka Congress US, kadai ban le halor katay kamat bat ka benta, na ka benta ban yada ya kari, bat kamtam ban yakhun ya kari China, kabala Pyrshang ban bat ya ulakam, hakiliang ka jing shalan ya ki marba mardi.